On the 8th of November 2023, the Dorbar Shnong Mawklot honoured its headman Mawkordor Nengnong for his 25 years of dedicated service to the community. Pyniaid Sing Syiem, the Chief Executive Member of the KHADC, graced the occasion as the chief guest, alongside the presence of the Syiem of Hima Mylliem, Paiem Ainam Manik Syiem as the guest of honour. Other notable attendees included former MLA of Mylliem, Hamletson Dohling, the Project Director of DRDA, Passah, and others. Addressing the gathering at the John Roberts Theological College, Mawklot, Headman Mawkordor Nengnong expressed his commitment to implementing positive changes for the overall well-being, safety and security of the residents in the locality. Ngapadiang ya kani ka jingpen scam yanga banlong urang ba Shnong bat nga kongo ru kendon jong ka Hima Mylliem hi borokawe boleh sibuk pihak ni Papua ngan penkamti ya kasanat i ba Mawkordor Nengnong. Ngai ku blame nang menta ka yeng sam nang menta ka jat ka kinjang nang menta ki baro ki bedon ki ji ka shan ka bedai ki ji ti jong aku mura ma Shnong ngamna sisa kam da siu kliang ya pi wai ndai ka jing kit bok bat ka jing ai ku blame nang menta jong pi kum ki nong song Shnong ma pinang yo ya ki jing kwat jing sia Pinang yo ya kijing start kijing sempang, pinang yo ya kamen Syiem kijing eight, pinang yo ya kamen Syiem kijing long shitli, pinang yo ya kamen Syiem kijing yalong kawai kum ka Shnong hibra kawai, kenang ba kanwanda ya kaburam, ya kilong yeng kilong sam, kenang manwanda ya kasuk kasan ha ka Shnong katau, bat kenang manginwanda ro, ha ka bayre bat karai kapa jong ka Shnong katau hibra kawai. Banyak ia penyipet nado ki Dorbar Shnong, ki Dorbar Hima, ki Dorbar Rat, bat kumjo ya ka hasil autonomous district council, bagi an lasak khliap kawai hadin kawai, kum kejat bendreu hagi bakum gini ismi, tega song hangi bat ke song api, bangin long gi bakindit bendreu, ngin long gi ba snotho. Habang im hagi lagi sini, ke Dorbar Shnong, ke deka wei ni ki riset, iba khan banyada, ya ke ribat ke jat bendrem. Kahi Dorbar Hima, ke dan ke bentak ke khan, banwana, ya ke jingkala, hagi sencar ke dan, hagi rat ki muluk, hagi Shnong ki tang, ke diskonsil, ke dan ke bor, ya ke ban penat pensa, ya ke ban Pyniaid Sing Syiem ya ka tindau ka siap ki jongi ukasi ukara lengba kisngi ki por benawan lam kumta niyo I baki jing sensyar ki bakum ki kisngi don sibun ki jing ro jingerman tinggal nget scam bah ka badon ki bakum ki por ngasngau ba kan long ki Paiem Ainam Syiem namta jongi kum ka Shnong ban namta jonga kum ura ma Shnong baga jingersan ki jong phi ki nong song Shnong, ka jing kersan ki jong phi, kom ki nong sensar Shnong jong ni ka than, ka jing kersan bor, jong phi ki department ki ba fair nila yak banwanra, yak ka jing kala, nado ka sensar ka da, nado ka long priyaman priyaw, nado ka imsuk imsan, bat kam tam, hakabeday, na mata ka jat ba diyo hibra kaway, hakabangi don kam, bangin long ka nuksa ka babaha, The Chief Executive Member of the KHADC, Pyniaid Sing Syiem, emphasized the need for special protection for the indigenous community of Meghalaya under the Constitution of India. He warned that without this safeguard, the minorities could face the risk of being marginalized and forgotten.
badang Syiem ya kajai penriu khasi tang naga jingwan jong ki missionary syakanika ri gajongi Syiem kindiat senam eru arspa teliki senam kajai penriu khasi kaladon Henry kumbala pau na ki history ki paper la Syiem bada ki spa senam kajai penriu khasi kaladon hangni hakari gajongi but nakaliang jong ke district council ke ba ka kamram jong ka ba kadon ban ai ka jing trailang ka jing shakri gi ba kalong ba ngin pen scam lene ben penne pensa ekini kiriti dustur riti dustur nalor ka sensyar khadar ngidon ka rukombat khendo bat siap ka bakerpang gajungi ngidon ka rukombat khendo hakari raj ka bangi ong ka community land ngi bat khendo haka brikur ngi ong ka rikur ka klan nangta ngi ong ka rukombat khendo nong kenti nari rikenti ka khendo shimet ka bangi don bat kum juru wat ya kariti dustur ka bangi ajat syaka keme hadu menta ngi dang but yakini batang bun ba kiweiru dan hakaliang jungi ka kamram kalong ban to protect to preserve yakini ki riti dustur ki jongi but nilai ya mat nilai sakhi ka jing ka badang hausnam arja khatsau bagadon kenika jing betha na kaying bishar badan burom jong ka Meghalaya High Court bamla shu lesi ki rangba shnong bakin trekam ya kaban ai ki sunnat ki baper shi ki nong elam shnong badai na kadau jong ka district council ba hausnam arja khanrio ni layakun hapo Supreme Court ya kaban yo ya ka jing betha ben pensang ye no ya kini ka order ya kabala ailat ingi banwanra iki rules haka district council but lingba kini ki rules bla betha haka Hima Mylliem bat kiwi ki Hima lala lese ban ai board yang section 4 iki nong elam shnong bakin trekam nganga so bala damdon ka district council lese kamdon ka kam shnong kamdon ka kam Hima bangi nang la ban sakhi hadu kini gisngi bomenta